Kajing pulai badang kong yes ngau ba ka ong kom ni pihak ban penrit yala de hak madu blay pihak ban wad yaw blay da kajing ngau red jung pi balay ya pi la thau daw blay pi ki khun ki jong blay pim long hak mad jung u namar pi long tang ki jing thau ki jung u de namar takadaw haba pi wad yaw blay pihak ban wad da kajing ngau red haba pi pai sak madu blay pihak ban pai da kajing ngau red haba pi kwa ban kren yo blay pihak ban kren yu da kajing ngau red u blay upan kan mau yang ai pi ko men ko para bangi long tang ki jing thau ki jung u de u nong thau u long o bakrau haba mo u nong thau u long o bakrau u don kata ka kenti ban kam yang ai pi kum ki jing thau ki baret day nama takadaw ba mga mapi ni haban penrid yala de hakmat jung u bunsin mga mapi kum ki kristan ngis ngau sarong yala ka jong im ka jonga ka jong pi ha ka jaka bangan pa so blade ka jing snurit panban ngi le chu da ka jing snu sarong ka jongi pan ngi wan sok khmadu blay ban pan pau ya ka jing don ka jing em ka jonga ka jong pi ngi wan hakmat ka duan ka dupat ban simbentah kamas ke bukhoj da ka jing khalo ka junga ka jungpi henry mentah ka step ublay pan kan mau yang ay pi ko hanmen ko para haba piwan hakmat kaduan ka depan apa piwan hakmat ublay pi haban penrid yala de namar pilong tang ka jing thau ka jungu habang iwan hakmat ublay da ka jing sngerit ublay un sesngap ya ka kerpat ya ka kerpon ya ka duwai ka pirat ka junga ka jungpi ladang iwan akhmadu blay da ka jing sarong da ka jing khalew lane da ka jing pen i jongai ka jing don ka jing em ka junga ublay unom sngap yanga bat unom pe hiru yanga habang awan akhmad jungu dai mata kadaw ka jing pulai ka badang kong mata ka step ka khot ka were ngai pi ba mangi ngi dai ban wan akhmad jung blay da ka jing sngoret namar ngilong tang ka jing thau ka jing u mo upat udai kan rat jong ka jing im ka junga ka jung pi nang tapat habang ipai sa gospel ba mata kasngi u jisu u ai yangi kinegi kendon lane ki mau jam ki ba ngingi haban yaj lang ba mau jam banang kong ba jisu ai yang ai pi hakane ka kasngi lang ba gospel jong Matius kalanong kabasan record iwe hadu khot ar kadai kane suk ki baduk kamen u jisu mong ra suk ki baduk kamet hanrei wong suk kibaduk kamen sim hakano kurkom ngi haplong kita kibaduk kamen sim kumaong ka jing pule ngi haban penrid ban long kibas ngurid halade ka gospel kane ka mau jam ka banengkong ka baw blay ay nga ip suk kibaduk kamen sim ka bamod ngi sngew halade bangam long hakmadu blay bad hakmat kibriw om day tang hakmadu blay henry wad hakmat ki parabriw ru ngi haban penrid yalade tang ladang ilong kibas ngerid haka jing im haka jing long bad haka jing le ka jungi gin salong kita kiba duk haka man sim lada ngilong kiba sarong lada ngilong kiba khlew ngimla balong kiba duk haka man sim namar ba kene ka mau jam ka badang kong kong lada pilong kiba duk haka man sim pinyo ya ka hima beneng lada mapi lada mangya kum ki khun ki jung blay ladang i kwa ban yo ya kane ka jing suk breng lane ka jing im lawe bat ha ka jing im ka mamantaru ladang i kwa ban yo ka jing suk ha kane ka jing im bamanta ngi ha ban long ki balului ha ka man sim ka jungi ngi ha ban long ki bas ngurit ha ka jing im ka junga ka jung pi tang ka jing ngurit tang ka jing lui ka man sim jing lui jong ka jing im ka jungi ngi la ban yo ya ka jing suk ha kane ka perthai bat ha ka jing im lawe jungi nang tapat uji su ong suk kibayam balay suk kibayam hato piyam hato ngiyam ha ka jing em ka jungi baman kasngi hoj ngiyam habang yo mat ya ka jing snusi hoj ngiyam habang yo mat ya ka jing ngiyam habang yo mat ya ka jing kurdu jong ka jing em ka jungi henry om day kane ka baw jisu ong om day bang ngiyam bami umat agi khmat ka jungi henry ngiyam namar ba ngitip bangilong kinong pop ngiyam namar ngitip bangilong kibriw ke baduna ngiyam ngisngusi namar bangitip ngilaphet ngai no blay
ngiyam bas ngis ngusi namar ngitip bangila klet ya blay om day tang ba ngang kala klet ya blay henry habang yo i ki para breu ki jungi habaki khon ki jungi ki la ya jengai no blay ki la landet ya blay ngi haban yam ha kaman sim ke jungi ngi haban dan kata ke jing snusi ko han men ko para habang ngitip ngi la phet jengai no blay tang ke jing snusi ke jungi bat ke jing susi jungi kapan kelai ngai pi ban kela ke bamut bat ban im ke jing im ke bat thamai bat ngin sayo ya ke jing tengen ha kana ke perthai bat kum juru ha ke jing im ke balawai nang tapat kamau jam ke balai ke bau jisu u ai hangai pi ha kana ke step ke degene suk ki bat ngan bat ki bas liang ya ke hok hato mangama pi ngis liang na em ya ke hok hato mangama pi ngi kwan em ban le hok ha ke jing im ke junga ke jung pi hato mangi ki khun Kristen ki Katolik ngi kwan em ban pendep hok ya ke kamram junga kumu Kristen kumu kpa kum ka kmi kum ki samla kum ki hep ke baret hato ngi don em kata ke jing kwa ke jing trang ke jing angnut ban pendep hok ya la ke jong ke kamram om dei ban pendep jong pendep la ne om dei bang le tendep ya ke kamram handai ngi trang hok na em hato ngadon em kata ke jing ong halade ban adu ka donut ke junga ngakwa ban pendep hok ya ki kamram ke junga hato ngadon em kata nadu katelong jong ka danut ke junga bang ong ba ngakwa ban le hok om ban le arsap ublei ukhot yang ai pi ko han men ko para lengba ki umau jam balai bo ai ha kana gospel manta ke sngi bangi ha ban terang ban le hok ha ke jing em ke jungi om ke jing arsap om ke jing le tendep ke jungi han rei ngin pendep hok ya la ke jong ka kamram ban ngin le hok ya ke bangi le ha ke jing em ke junga ke jung pi ladangi sliang ladangi terang bat ladangi pendap hok ya ke kamram bat ya ki ke bangi dei ban le ha ke jing em ke junga ke jung pi ngin sa yo ya ke ba ubleu lakular unsa pen kedang yangi unsa pen tengen yangi unsa ai yangi ke ba pi don kam ha ke jing em ke jung pi nang ta pa ruang suk ki bai snei kamau jam basau ong suk ki bai snei kajing isnei kadai ka wei naki paya ki bakabalang ka ayang ayapi na do mensua haki wei gini amur kumjo ki hikai yangi kajing isnei ya ki para breu kajingi kebanengkong ladangi kwa ban le isnei ngi ha ban le isnei yalade kajing le isnei yalade kalong ka bakong santam ladanga ngamdon kajing isnei yala kajong kajing im yala ke jong kamet yala ke jong ke jing perkhat yala ke jong ke kam ngamla ban le isnei ya ki weipan dei nama ta gadau ko han men ko para ka jing le isnei ka de ban sedang nalade shalade bat nalade shalade kan haban hiar sha ki para breu ke jungi tang ke jing le isnei ke jungi tang ke jing le bha jungi ya ki wei ubleiru unsa le bha yangi tang ke jing kloi jong pi ban le isnei ya ki wei haba pi pai soblei haba pi le soblei haba pi don kam yoblei ublei unsale isna yepi lada mengi ngimla lada ngim don kata ka mensim jingle isna yala de bad ya kiwe klempe ublei unom le isna yangi daleleru sachusin lada ngi kwa banyo ka jing isna noblei ngi hab ban le isna yakiwe lada pi kwa banyo ka jing age no naki para breu ki jung pi lada pi kwa banyo jing age naki henmen ki para ki jung pi lada pi kwa banyo jing age na imei pa jung pi lagi khon ki jung pi ngi hab ban age nang kong kane ka ba bleu hikai yang ai pi habau ong suk ki bai snei naba lada pi snei piro pinyo ya ke jing snei ke jung blei pinyo ya ke jing snei nagi para breu ke jung pi nang tapat mau jam besan bau jisu ong suk ki ba khoi ka danot hato ka danot ke junga ke jung pi ka khoi na em kumbang itip ngi layo pediang ya ke baptisma hakas ngi bangi layo bangi pediang ya ke baptisma ya ke danut ke junga ke jung pi la pan khuj par la weng no ya ki jing dum jong ke jing im la weng no ya ki to ki pop ki sang ki pop tenrai ki bangi ong ka danut junga jung pi la khuj han re ha bangi le pop ka danut ke junga ke jung pi sa chi sin kala kelayong biang kala jakhlia biang hato menta ngi kloi na em ban pan khuj ya la ke jong ke jing im hatong ikloi na bat pen khu yala ka jong ka danut ka junga ka jung pi ka balang ka bu hakmat junga jung pi ko han men ko para ka sakramen
ke sakramen jing pelapop ban pen khoj yala ke jong ke jing im hato mangamapi ngi kloi na em ban pai shau blei hato ngi kloi na em ban pen khoj yala ke jong ke jing im habang yolat ban le plai ki pop ni haban kan mau ya kene ke sakramen ke bau blei ke bau jisuhi ula seng labu na ke banta jung ajung pi ban pen khoj ya ke danut ke jung a ke jung pi tang ladang ilong ki ba khoj ya ke danut ngin sayo ya ka jing im ke jong blei man ngin yo I yaw blei mar khmat nang ta pa dong suk ki ba pen yesuk ki ba pen yesuk ban no pen yesuk sajisin pen yesuk yala de nang kong badu blei bad ya ki para breu jungi suk ki ba pen yesuk hato don na pedeng jungi don bangangam la ban pen yesuk yala ka jong ka jing im la jayu ngabu be ya ka to ka jing ngabu be hadanut ke junga ha ka jing im junga ha ka jing mur ke jing perkha junga ya ka to ke jing habang adan ka ke jing ya ka ja ke jing ya kelomar jing mut bat ulok bat kalok bat ki hemen ki para breu ngam la ban kala di ka to ngabu ya ka hapo ka danut ke junga ha ka jaka bangan lei ban pan yesuk ha jaka bangan mangangan kren ya ban lei ya ki ban pan ya bha ban ya ong ban I biang sa jisin ngabu nut halade ngam la ban lei pan yesuk han reu blei ha kana kasni ujisu ukhot yang ai pi ko han men ko para bamangi ngidei ban shim ki jam ki banang kong ban lej cha ki para breu ban pen yesuk bamangi ngin lej chakma do blei bangi pen yesuk yala de badu blei tangga jing pen yesuk ke jong pi badu blei bad yagi para breu piru pinyo ya ke jing suk lem da kumta pinom yo ke jing suk ha ke jing em ke jong pi ha ke ne ke parthai bad ha ke jing em lawe nang ta padu jisu ong suk ki basha ban ben na ke ban ta ka hok suk ki basha ban ben nag banta ka hok ngio I ha kane ka parthai ha kine gisngi ngi ki kristan ngi shaban ben harukom akir kom baper hoj hari khasi jungi ngimpat yo mat ya kine ke jing shaban ben henrei ha ka we gisngi klempep kan sadon hi kan sawan hi henrei hatongi kloi nem ban long kita ki breu ki bala kre ban sha ya kine ke jing ban ben wan ha ka jing emu jung pi hang ne ha shnong athau ka jing emu jungi habaya dei bar ki para marjan ke jungi ka jing em ke jung pi habaya dei baru lok bat ka lok ke jung pi haing hasem ka don ke jing sha ban ben om dei ba ki pen stom ya kamer ke jung pi hen rei da ki ktin ba ki kren ye pi da ki jing le ke jung ki banadin ki pen stom ye pi hato pi pilan em pi kloin em ban sha ya ki to ke jing sha chutom bun sine ngingim la bansha ya kitu gijing le ben ki wei haba ki wei ki kran ben shiken haba ki wei ki kran shiken ten ki kran ben yepi ngapat ngan yeng na jrong ngan hala spoken ten kanai kadai ka jing em ka basha jungi wei pai wei han reha kanai ka step ujisu u khot yang ai pi ko han men ko para bangilong kita ki bas ngurit bat ngi ha bansha ya ke jing kran ben ya ke jing le ben jong ki wei tang ka jing sha jungi ya kana ka jing ban ben ka jing kran ben jong ki wei habangi ngi im hok ya ka jing im ka jungi ngin sayo ya ka hima jong ublei ko han men ko para ha kana ka step kine gede ki mau jam ka ba kabalang ka khot ka wer yang ai pi ka ba jisu ula ai yang ai pi bangin yai lang ba lada ngingi kwa banyo ki jungi ki jing kurku ki jungu ladang ngi kwa banyo kahima ke jungu ha kane ke jing im ke jungi ke bamenta ha kane ke perthai bat ke jing im lawe ngatep shai bamanga mapi ki khun ke jong blei ngi kwa banyo ye ke jing ke jing kurku ke jong blei ngi kwa banyo ban ngi thrang ru banyo ya ke jing suk jong kane ke perthai bat ke jing im lawe jungi lada shisha ngi kwa ngi ha ban yai lang ba kine ki mau jam ki ba ujisul ai hanga api ha kane kasngi leng ba ke gospel jong Matius kalonong kebasan record iwei hadu kad ar tekum ta ko han men ko para to ngin phai soblei habang ngi terwa ya ke jing terwa ke jungi ngi terwa lang ru ya ke donot ke jungi ngi terwa lang ru ya ke jing im ke junga ke jung pi kenang ba manga ba pi ngin la ban bot bat ban yai lang ba kine ki mau jam ki ba ujisul ai hanga api lang ba ke gospel ke jung ba menta kasngi eni ro yo Jesus Christ